Oh, jeng. Pli ne? Jeng. Oh, jeng. Oh, jeng. Jeng. Me la ïap ne, me dang im ne? Jeng. Ni ka rukom tied jingkhang te la kum mynshuwa noh. Rung. Balei pat me pynslem ban pli? Me thiah ne? O Jiang, Jiang. Nga te nga la sngewma sha kane ka pyrthei ba mynta. Khie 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 noh, leit song noh ki jaiñ ki nep jong me. Sa thep u khaw ka jhur, ka mluh. Khie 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 noh. Ngin ïa leit noh bad nga mynta. Balei, jia aïu? To khie me khie, ynda phi slem shuh. Ngan sa batai ïa me ynda me la dep khreh. A few moments. Jiang, kumno kumta pynslem? Pynkloi noh, pynkloi. To nga la dep. Te haba me la dep te wan noh shadei kein. Ngin ïa mih noh. Peit shane Blon, nga te ngam treh ban mih na ïing katba ngam pat tip shaei ba ngin leit. Wow, Jiang. Me mem pat tip ba ka la poi ka India sha u bnai. Haba kumta me mut ban ïalam ïa nga sha u bnai ne, me leh kyrkieh haduh kane kane. Ym dei kumta te Jiang. Nga lei nga khot khnang ïa phi u paralok ba ngin leit rieh shapoh krem. Khnang ba ma nga bad ma phi ngin leit im ynda la hap u bnai. Pleng, me wan khot ïa nga na kata ka daw mo? Mano ba ong ïa me ba un hap bnai? Pleng! Ki briew mynta te baroh baroh ki la ïa bieit lut. Wat ma me u Jiang ruh ngam ju poi pyrkhat ba men bieit haduh kane kane. Nga ïohi ha khubor ruh ki briew ki la ïa kmen la ïa risa ba ka la poi ka India sha u bnai. Peit shane Jiang. Kam long shuh ba men pynslem. Namar la shi taïew tam mynta ka India ka la poi sha u bnai. Tang ba nga pat nga dang shu tip tang mynta. Te lada me kwah ban im, te ïa noh ngin ïa leit rieh noh shapoh krem. Blon, nga la dep ong ïa me naduh ba dang khynnah, leit bat ka skul. Khnang ba men ïoh ka jingnang jingstad kaba biang. Khnang ba men lait na kane ka jingngeit bieit. Hynrei me pat mem ngeit. Haba kumta, me kheiñ bieit ïa nga tang na ka daw ba nga wan khot ïa me. Peit shane Jiang. Namar ba nga sngew ïeit sngew jan ïa me kum u paralok. Te nga banse ban wan khot haduh ha ïing jong phi. Hynrei ïa ki para shnong nga shu pyrta. Lada ki sngap te ki sngap. Lada kim sngap te ki dep shato. Hynrei ynda nga la wan pat shane, me kheiñ bieit pynban ïa nga. Nga wan khnang shane ruh namar ba nga la thikna ba u bnai un hap beit. Kat ka ri India ka long ka ri kaba bun briew tam ha pyrthei. Te ka la kiew sha u bnai. Te shano kein bapli u bnai un lah shan? Shisien ka sngi te un hap beit ha kane ka sla pyrthei jong ngi. Te lada jia ba u hap haba don ma ngi, te la thikna ngin ïap lut. Te tang kawei ba ngan ong ïa me shuwa ba ngan mih. Lada me kwah im, te bud ïa nga ba ngin leit rieh noh shapoh krem. Ko Blon, me la sngewthuh bakla shaba palat. Ka India haba ki ong ka leit sha u bnai, kam leit baroh shi ri. Hynrei ka phah tang ïa ki tiar ban leh research. O kumta mo? Te ba kumta te ka mut la thikna ba u bnai un ym hap? Hooid la thikna. Namar naduh ki por mynshuwa, ha ka por u Neil Armstrong, ki la leit kiew sha u bnai hynrei u bnai pat u khlem hap. O pleng. Ka dei me kata kaba me ong. Kane ka bieit te me. Kaban lam phi sha ka ïap. Shu ngeit kulmar ïa kiei kiei ki bym lah long. Te haba kumta, kita ki briew ki leit leh aïu sha u bnai? Ki leit research. Kita ki riewshet ruh ki dei kiba bieit tam hangne hapoh pyrthei mo. Tang ïa ka ja ka jhur ruh ki dang hap ban leit shet sha u bnai. Shisien ka sngi te Jiang, La thikna u bnai un sa dum beit. Namar un sa dap jakhlia te. Nga khlem ong te ki riewshit, nga ong ki research. Ki nongpule bniah ken shaphang bnai. Kumno u long? Te haba kumta te, kat kane ka jingrem byllait te chiang, lada long kaba lah te phi uba kham nang kham stad te, kaba haba phin phah noh ïa kito kiba don shato ba kin tih khyndiat khynsoit u bnai ïa nga, ba kin ïoh rah shane na bynta jong nga, ba ngan ïoh thang lait da u bnai te ha ïing. Khnang ba ngan ïoh ot noh ïa kato ka lait jong nga. Namar la thait te phi ka siew byllait.